Kejengja hakin diki arsa kunta ki belai no. Kejeng tua jogi kisam. Kejeng tua jogi surak. Kejeng du no khamtam ya ki mensim ki bakodor. Kalong kepor ka basnusi. Nakapta ka jalahi bar kawi. Kejeng jorjo uslap akin diki sni ki beladap. Kalapan shlei ya ki wa. Kalawan rak kajeng shlei hakisnong ki thau. Mat kumjuru. Tak shibun. Ika lek kawan. Ika kamai kaji. Jong ki pai bak nang sosnong. Kajalam iklaya. Nangta lek kawan kalathut. Nama kaji tua kaji kut dan ki surak. Kajing du ai ki kali ki bayat aki surak ba kelenti ki sengki. Kani kalakta ya ka lek kawan ya ka ket kama jong ki pai ba akaleng ka jalla. Ki yin ki sam ki latua hakapor kama pai perkhat. Mi ki pa ki haban du no ela ki khon ki ba ithap mesin ki jong ki. Kat adu sangut na koi ki yin ru kembakal ja ba nang spa. Ai ban pai perkhat. Maka yin menmiat ke bagarinya thia. Dia khim step banyak ba banyak di. Tang haka sikeleman. Kala kelem no bat adu ai yaki khon ki ti ba itham sim jongki. Kidai ki jingja ki ba omdan manu ru. Klamla bana snosi. Bana jaw umat. Kidai ki jingja ru. Kaba kum kisnong ki thau. Kum ki pai ba. Ninhab banyak perkhat arsi. Kaja amtang harilum khasi. Kaja keleng-keleng. Sikithan riwar. Sikithan sabni. Sikithan mi'ngi jong kejala. Kejeng du kalong ka bakrau. Bat menteri katanat desa management ubak kermen sila. Kunno baru ang bagay na marka jeng jorjo slap. Kumene slap bocor haduk kane nambar ngi iba kijaka bompat judon umru mentah kila long la flood dut mencuangi seki catang sport Garo Hills agani ke por ngi la seki dut pok kasi jantia keleng jongka state jongi ke ba long imam haban pe lakataru ngangi skem bagi paiba jongi kinlong ki ba alert ban khamtam ban alert bah kijing yai lenti jongki bat hanga chu ko por ngangi skem da ka ba ngilong pikir min light na ke kijing sansi baro nakaleng tim jongi gadi sasar management bat ki police bat ke inline department bat khamtam ki local MLAs bat hanga chu ko por ki videos ki DC SP baro ki long very much alert bat ki la ay ki message chaki district bafar baki page bha namar ngakan ma manhin ni don ka review meeting bat chief minister yang banginde ban pulut por than hakini ki meeting sende ke badon kam yingi ban le ke ground level te nakata ka daw la don dakini ki chairman jo ki committee bafar haki district ba kamjur mo ka disaster te nakata ka daw ba mingi la long prepare ban wat kilat yada namata kinu ba shem kalanot. Ka long kai siya ka basnosi banyu i bakin mensim ki bakodor. Ki khun ki ti ki barang red. Kami ka bade ban sumayar ki khun. Kaban duno ila ka japan jing em. Namar ki jing kunjulan ki por jo kamarian. Nak yang jonga ngapa ka jing snulam syabaro kitu ki ban duno. Ki ba i ki ba thon ki jongki. Kumjuru ki ba du ki yin ki sam. Handai haga joka por ni habat perkhat. Balai kini kawanjak ni haga ni kari ka jongi. Hoi ki babon ki kena badai ni ki bon jong kamarian. Nak jungjur jong slap. Nak jengwan jong kal air. Bat kum ta ter. Handai ngan perkhat ru. Dan ngan paidin saki spas nam di pos nam ki beralai no. Kadi ka jela jongi kadi ka jela ka ba jor bah slap. Ki teman ki jor keren. Ya tau slap kenai sni kenai mien. Bojodan pok suara. Nangta kani ka jela ru. Kali ka jela ka badan ki snong ki bajur slap tam ka parthe. Handai hakini ki phos nam ki balai no.
Balai bakini kejing jai kejing tua jong ki ying kisam. Kejing tua jong ki surok. Kejing tua jong ki lum tiwa. Kam ju kham ja satya. Balai kawan ja berkerja tang hakini ki kena senam ki balai nom. Hatu ngin keno ya ubrio. Ni ngin keno ya ublai. Kadang kalong mengiji snow mengiji iru ki brio. Apa ki wan ja ki jing ja ki bakom kini. Dan ki baong ba ublai ula pitar. Ya kejing le jong ubrio ba penja lamba ki bojo kemarin. Kata kelak bandon kejing shisha. Namar ba ublai ula bu ya kun men riu hana ka slapar thai. Ba un pei un khmi ba un sumar ya ki baro ke dan hapo jong ne kemarin. Ublai ula bu ya ubrio lu kum tau jing tau uba kodor tam. Uba start tam ban pei ban khmi. Ba omdei setiap bandon kejing le ben kejing le kho ya kemarin. Kejing ong jeng kitu bakal kejing bitar kejong ublai. Kelak benan kejing sisa. Bawa beriu udah lek ben sisa ya kemarin. Udah pentua ya ki luum kiwa. Udah penjabo ya kan kemarin. Baru udah lek sibur ki ai. Kejing pomding pathar, kejing thangarnga. Kejing tidu yang dak ki kor ki bor. Kadai ke bawa beriu khen snap shoe. Dari salah shoe ya ki bor jong kemarin. Din ta kadau bekerja ko ni hendring ina may pedru aka juga por ya ke ke bakita ke bana ka bor kira le menyada ya ke kecing penjat jo kamarin nadu naka sarkar India ngidan ka National Disaster Management and Authority haka jela ngidan kita ki SSDMA United State Disaster Authority. Haki district ni dan ki board ki wakum kita. La kini ki authority. Lani kini ki board ki bade pek. Ia ka jeng mi. Ia ka jeng sumar ya kamarian. Bade ka jeng ile persya na ka jeng penjulor jo kamarian. Ki tri kam sisa ne kum. Ari ngi phaj ki snong ki tha ki board ki snong ki pat snong thu. Ye kini ki board ki bak sarkar kala thu. Laga tu kan isnam ki dan kini ki management ni ki authority. Anda ke bon kisnang tempat tip anda ke pat snuthu ya ka jing trikam kumno banya dai la de naga de ka jing punjulor cho kamari dan ke bakno baki priu ki ba sat ta aka jing sili na marki snayeng hage jaka ropa o ka ta ka de ka bersisa dan ke bakno baki yeng ki batwa ki de ki badan hage sharing lum tar ka de ka bersisa anda ngana banya pekpat ya ka jinglong jong priu namar kejing lalot sma kejong u namar kejing bam fan snap kejong u ija kini kilong hagi ni kesni ki bomenta ngim keno begitu ki bela duno ki mensim ki bokodo ki petua ki kisam badai namar kejing lalot sma kejong ki kidei baro ki yeng kidei ki baja ba ki bawan ki long yeng long sam ki betuk handrei kum kejelahi bar owe kum kinong song ya pan ya pe lang ila buat perking di em ki an ki badan ki babu akan ke jela ke jong ke jela kelas bu iki kendon man thau thau sam dai pelan ki beri ki pen khen ki an ki babu agar kom snayeng snasam dan ru ki persya ki bos sarkar ini ki kendon ki an ke sarkar aba snayeng kita ki dei ki babu beri ule handrai ke bak ke babun ki kedau bak ki pen i kene ki si ki bamenta kham tam kum ka jat ben riu tep blai langi dan kan yam tenrai gidi ka jat ben riu tep blai ki balon kristan ru ki dei ki jat ben riu ni kita ke kenhuan ki tep blai ban inya phai nginya pe la kum ka jat ben riu ke ka bang ni ne ka bon ra adu kan ni ya ke jing jot ke jing pra ya ke jing du ai jo ke mesim ke bokodo la kum ki bring ni la em shan em kat kum kata kan nongrem jongi upai khasi khara ka jing em tip lai ke jing im hop ke jing tip sot ha ka sanchar ka khadar ha ka jing long ke jongi baro kum khun menteri menteri bari pek ya ka revenue ani ya kata ka disaster management ulang badai nama ke jing justap akan dikesni ke berada kata kala bandai ke jing sisa hendrai ke mongong menne
Slap aku hari kasih jantian ke jalan meklaya udon haki pos nem bang indo. Balai kita kisnam unjuk ham dapat ki jingja ki bakum ini balai mata kawanca. Kapor kala dai bakum ke jak benri. Kum kinong song jang ke jalan. In phai dia nyala di. Ke ai ka mangi nyala dai. Ki badan ka bosan shala ke sensyar hok nem ke yai hok nem. Kum ki pai ba ki besar sensyar. Ila yai baik nem ka lenti ka bangi dai ban ya. Mat kham tam ka long. Langi na sumar ne ya gani ka mariang ka ba ublay ula ai hangi baro. Mangin syong ngin sa, ngin thung ngin tep, ngin rep ngin riang. Ba ni sumar ya ki ke baro ki badan haka. Larang yimla ban sumar. Larang yimla ban khingkor ya gani ka mariang ka ba ublay ula ai hangi. Ki jingja ki ba kom kini. Ki jing tua jong ki surok. Ki jing khalam jong ki yin ki sam. Jing slay jing ki wa jing ki makam tatar. Kini aja hakani ka ri ka chumi. Ai ba kini ke jingja ki bala ja hakani ke asngi ki bala dab ar ke singi ki bala dab rukum ju. Haka batang haka po arso kunta. Kharan mut ki masim ki bakodor ki adu ai ka chumi. Ngin phai saladi ban kali ayu ngadale nakabanta banyadaya de kemarin. Kum ki briu ki batibri tiblay. Kay ka jing ka jomi. Haka jing adai baru play. Langi layat hok. Langi tray hok hakikam ki jongi, laki long kikam ki tray surok. Isnai sasam bakum tatar. Ai bakini ki jingja ken penkedet meriu. Ya barok kini sesong jaga jelah. Kanang mangin mai. Na kini ki barok ki wajah ki balong hakini ki sni ki berada.